Jhalupara na Khlem jong unongsan Hima. Ka Hanyotrap Integrated Territorial Organization Shillong City, hapo akajing yalam jong upresiden usamla bapintingan lang seimle, lem bat kinongkit kam, jong kadorbar shnong Laban, bat kumju ru urang ba adong, jong ka Laban, ha ka arpusautrik ubenai jemang arhajar arpusan, hadien bakilayo lum jengtip bakidan ki bar Jylla, ki bela pelong Kudam bu tiar ya kawai ka yengwai Khlem ki kot kisla ki babiang. Kumta ki dalit mar-mar ban kendang ya katega yengwai jong ubar Jylla kabadan halaban lane 3. Ha katega jinglet kendang jong kaseng ha katega yengwai kalalap baki don shisha ki tiar de jingde but ha ka jing tokit kite ki bar Jylla kila Phla baki de na po kasilchar Assam. Na kalyang kador bar shnong kalapan pau ya ka jing ngau kendit ka bakrau ban yo jingtip halor kani ka jingle ki bar Jylla but na kalyang ka shnong ru kalakentu ya ki try jong kate ka yengwai baki de ban be no mardor ya kite ki bar Jylla. Na kalyang usamla bapentingen uloong baha ka jing sakhi jong kaseng kalalap ba kate ka yengwai jong kite ki bar Jylla kalakala long ka jaka bo tiar ka bahe bha bat ulayat hu ru ba kite ki bar Jylla kila Phla baki don Kudam wat Jhalupara bat kim dan setia ya kino ki kot kisla ki babiang usamla bapentingen ulayat hu ru baha ka jing tokit da kaseng kalalap ba kite ki bar Jylla kilawan sha kane ka Jylla banle ya kane ka kam khayi menta la kumba lai sau banai ee kumta na kalyang kaseng kalapan pau ba kam ngau tenat bad kamla setia ban pediang dalile ya ka jingle bian ka jong kite ki bar Jylla da ka bakintu jurru ya ki bor badekhmi kum ya ka sarkar kitna trai kam bapher ki badekhmi ya ka jingrung jingmi jang ki bar Jylla khamtam ha ka bai dei bat ka trading bat ka labor license jang ki bar Jylla baki dei ban pet perkheng bha halor kanie khnang ba kum kini ki jingja kinum wanja shu hapo ka shnong ka thau kini kimar de kene kali susu pak kene kali tu ki ni ki Banyak Islam ki Indonesia. Oh, ada pernah minta. Tuh. Kumna apa pi nyak kali step kan. Oh, oi. Dah pura saman dikhau tu. Pura saman. Up kan up. Jom. Chal na saman dikhao tu. Saman dikhau na. Nah. Ni pet ni ki tiar. Ni ki tiar. Ni plastik. Tu plastik. Peleng mir plastik. Sab plastik hina. Neru plastik. Tu berjaga tiap. Neru plastik. ये सब सामान कहाँ से लाया? कहाँ से पूछता? जलूपरा से कहाँ में जलूपरा? गुवाहाटी से ना कहाँ से पूछता? करीमगंज ना? इंसा पे ni pobu wan trayeng ni te apni kuksla nega oing am akset ni kuksla video every bahye te kan suso argon ngam tip pan nak lawan pisa na kasi pagda kale ni kitia hoy ni ki kitia ka ne Pagsiwan kit dengan lekat hasilong sang wan sim kitia wan tahu sera dia ni wan pelong pa hang si wan rum ni hapo te naru arom ki jikendit ka te ngala to oi tayi ru ulun pe no ban ni ksno ru ni masi ma go ale ka aku jing ki jing tu bula kalau illegal te lesan umran te wala ki jing illegal ni masi ni habe no ni ni shakti ru ki ba hadi ru application kai Ni mutasi nak itu strong string iwan. Hadian ba ngi ok tip mah bagidan tagi illegal migration saya ki balik business ki ba dan ke stop kunta ki bagi bu hiya ka ba bu jingma bu jing ya ru kunta mi kha semla ki kunta mi ke snong ki bro howe te ni Khlem ya lat hero nak snong la pentip I rang ba dong a pentip I general secretary jong snong te hadian kunta hi I long bakloi ben trelang te dengan alap entah ni pat ni udawan khandra pat hayang kelong kamdei kin ke yang sa kalom ka stok ka bahe mah te sakidan Kudam ru shwai kat dingtep tingi minta te kidan Kudam Jhalupara tangkal lebar license ru kindan tereng license ru undan
por bangi investigate iki ngi kli iki ki ong nap kidang matang lai sau banai sini dal dawan lai sau banai sini bakin la le kat kan ni ke business demet kaladan am ki ke selandat adan ki bre ke berap iki ngintep sia tangkap tu kat ni banai ki snam ki ba lek dangdan ki no ki ba lek pan thamula sak ki state ki ba lenti nang ni jong de ken ki ni le ki ba sa pa ni hangi ngimdan ratang kawai ka kot kasta ban identify yakina ban dan kata ka cing itu na kamtam ka police verification ka bolong ka badan kam ka police verification ma se ki dan criminal court na ini diwan sini ki re pengen sini ki le business sini ki le mam pana rasai sini dan ka cing ki ba kam krapat kini ki ju ki break ban ki wen pada te long kata kan long na liang cing ka seng ngim sultanat ngim padang ngim syem hirai kum kini ki je te kan dei bandan kan ka kamtam kini infiltration gate kini kita ngi kepat ke sarkar kamtam ki department beriba badai ban pek ya ka level ba ka trade bagi ban parking ha kamtam kini ki infiltration gate kumju ya ka dorbar nong barok kawai ngi kepat ba pidai ban ya syem khia ba pidai ban ya trace tom ken halor kini kenam kanum ja so nang ni smart tam ta police